Na ka bynta ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingtreikam ka Hynñiewtrep Youth Council Lai Lyngdoh Circle, ha ka sngi Saitjaiñ ka 13 tarik u Nailur, ka la pynthymmai biang ïa ki nongkitkam jong ka seng. Ïa ka jingpynthymmai ïa ki nongkitkam la pynlong ha Mawthungkper Upper Primary School, ha kaba la ïadon lang da u Bah Lumlang Kharsyiemlieh, President ka HYC West Khasi Hills, ki nongkitkam kiba thymmai, ki dkhot jong ka seng bad ki nongïalam jong ka Central Executive Council. Ha katei ka sngi shuwa ban pynskhem ïa ki nongkitkam, la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Lumlang Kharsyiemlieh bad kiwei kiwei ki nongïalam ka district, bad khatduh eh la pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka circle da u Bah Rhembor Saibon, General Secretary ka HYC CEC. Ki circle kaba treikam hapoh West Khasi Hills District. Bad lyngba ka jingtreikam ka jong phi nga ïohi ïa ka jingmyntoi jong ka dong ka thaiñ hangne bad kumjuh ïa ka West Khasi Hills District, khamtam eh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei, para samla, para nongïalam, ban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kam long kaba suk. Ngi sngewthuh, haba ngi la ïatrei, ngi la ïadon ha ka lama jong ka HYC, ka long kaei kaei kaba ngim lah ban len shibun ki jingeh. Hynrei wat la katta ruh, ka jingpoi ka jong phi hangne ha kane ka por ka bynta ka pyni ba u dei u soh jong ka jingjop bad ka jingkyrmen. Ïa department, ngin hap ban ïakren, ngin hap ban ïa compete, ngin hap ban ïalor hangto ki briew ki par, ban ïaleh pyrshah, ban ïaknieh ïa kam ka jam. Kam dei kaba suk, lada ka sorkar bad ngi kum ka seng ngim lah ban thaw lad thaw lynti ban ïakhun ïa ka hok ka jong ki nongkyndong jong ngi kiba shong ha ki jaka bapher bapher, ha ki jaka kiba kyndong jong ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngim lah ban pynbiang ïa ka hok ka jong ki, lada ngim lah ban ïakhun ïa ka hok ka jong ki, kan long ka lehnohei ba ngin ong ba ngi ruh ki dkhot ka jaitbynriew jong ka HYC ba poi. Ym dei ba ngin ïakhun pyrshah tang ïa u dkhar. Ym dei ban ïakhun pyrshah tang ïa ka jingwan hiar thma jong ki briew kiba nabar kiba wan ban knieh ïa ka jaka puta ka jong ngi, kiba wan ban knieh ïa ki kam ki jong ngi. Ka dei ruh ba ngin ïakhun pyrshah ïa kita ki jingeh kiba ngi kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh. Ka dei ka jingshisha kaba la pynpaw u samla Mantei mynne, ka jingïap jong uwei u nong Amerika ba shah siat. Hooid, ka nongrim ka jong u ka dei ban ïada, ban pynneh pynsah bad ba ka bor jong u nong Amerika un synshar ïa da lade, khlem ka jingpynwit, khlem ka jingshah leit donbor ha ki briew ba nabar. Ka nongrim kaba donkam. Lada u briew u ïap hapdeng jong ka kam ka jong ka jingïaleh, ba u ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong u, uta u la dei martyr. Ngi hap ban sngewthuh, la ngi long kiba la khleh ne em ban long kita kiba la len pyrthei ban ïap na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nangne hangtei ha Mawthadraishan, ha Umdohlun kam jngai shuh ka par Riewniam, kaba ka sorkar ka thrang nud dik dik ban ïoh ban tih ban khlong ïa kine ki maw kiba kordor kiba don hapoh pud sam ka Ri Hynñiewtrep jong ngi. Ka surok la pynkhreh lypa, ngi ithuh ïa kata. Hynrei ka shong pat ha ka nongrim ba skhem jong ki dkhot jong ka jaitbynriew, ka shong pat ha ka nongrim ba skhem jong ngi kum ki dkhot jong ka seng. Ngan kyrkhu khamtam ïa kane ka body thymmai kaba ngi don. Katkum ka history jong ki tymmen ki jong ngi, ka Lai Lyngdoh ka long ka Lai Lyngdoh. Namar ka don lai tylli ki, lai ngut ki lyngdoh. Kata ka dei u lyngdoh jong ka Marskuin, bad u lyngdoh jong ka Nongkhlaw, bad u lyngdoh jong ka Nongluai. Bad hapoh jong ka, lada ngi peit khamtam ha kine ki juk ba mynta, hapoh jong u lyngdoh Marskuin ki don kumba 12 tylli ki shnong. Hapoh jong ka lyngdoh jong Nongkhlaw ki don kumba 10 tylli ki shnong. Bad hapoh jong lyngdoh jong ka, hapoh jong ka Nongwai Lyngdoh i don kumba 11 tylli ki shnong. Kata ka dei katkum ka jingïaid lynti ka jong ngi, katkum mynta kaba ngi don. Bad ngi sngewkmen ba kine ki lai ngut ki lyngdoh ki dei kiba naduh ka pateng pakit, naduh ka history, kiba ngi peit history jong ka Hima Nongstoiñ, kiba ki la ñiew kyntang ïa kine, ki la long hi ki mat pdeng jong ka dong ka thaiñ ban peit ïa kine ka Lai Lyngdoh ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi ong Lai Lyngdoh namar ki don lai ngut ki lyngdoh kiba peit hapoh ka jingpeit ka jong u syiem jong ka Hima Nongstoiñ. Bad ngi sngewkmen shibun kaba ngi ïohi ruh khamtam hapoh ka thaiñ ka jong ngi, ki don ki shnong kiba la rim bha kum ka shnong Marskuin, ka shnong Nongkhlaw, bad khamtam eh kyrpang ka shnong Marskuin ka dei ka shnong kaba la rim tam hapoh jong ka Lai Lyngdoh ka jong ngi. kaba ki don kiba ïathuh ba ngam da ïoh thikna kiba ïathuh, hynrei ki don kiba ïathuh ba ka shnong Marskuin ka la rung ha ka census jong ka British government ha ka por kaba mynshuwa. Te ngi la don ki shnong kiba rim bha hapoh jong ka thaiñ ka jong ngi hangne. Kum ka seng naduh 2015 ngi la shu thied hangne, namar nga don ha kane ka dong ka thaiñ hangne. Naduh 2015 ngi la shu thied hangne da kaba ngi ïa form ïa ka Lai Lyngdoh Circle, Lai Lyngdoh Area Unit kaba hap ha ka Nongstoiñ Circle. Bad hadien kata ka West Khasi Hills District ka ibit ba ïa kane ka Lai Lyngdoh kan don noh la ka jylli treikam ba pura, kata ka dei ka Lai Lyngdoh Circle. Dei na kata ka daw ha kine ki snem kiba la dep ngi la ïa peit lang bad ngi la ïa mut lang kumno ba ngin pynngeit shakhmat ïa ka kam seng. Bad ha kine ki snem kiba la dep, dang lai snem mynta, ha ki 2021 ngi la ïa pyrkhat lang bad ngi don da kajuh ka thong ba ngin pynpait ïa katto katne ki circle kiba la heh, kum ka Nongtrai kaba hap ha Mawshynrut, kum ka Ri Muliang Circle kaba hap ha Mawshynrut ha ki por mynshuwa, bad kane ka circle hangne la ïoh ïa kata ka jylli treikam kaba thymmai. Bad ngi sngewkmen shibun hangne lem bad ki ïalam ki wanrah, jong Will Khamtam ki ïa trei shitom ban wanrah na ka bynta ka bit ka biang jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka jingkyrpad ka jong ngi ha katu ka por ngi la kwah ban upgrade ïa kane ka PHC.